Election Committee jong ka United Democratic Party UDP Mawsynram Circle hadin ba kile shong perkhat sani bha da kinongket kam hakmat jong ki khatsan tali ki zone bat ki unit prepare ki bakenthop ya ki rangba long kami bat ki samla hapo ka Mawsynram constituency hadin ba kiladan kumba sangun ki blapan tiket banyakun election MDC na kani ka constituency na pedeng kini sangun Naka ke election committee jong ka UDP Mawsynram Circle Haka ba minta kasi ka apratarik no pra ajar prasaw kila yo ban pentepat ba ha office jong ka party UDP ha Mawsynram ya ka Kyrtong uba Suly Lyngdoh kum Kyrtong ya Monlang uban yakun election MDC na ka Mawsynram constituency uba Suly Lyngdoh kum Kyrtong Monlang jong ka UDP Mawsynram Circle ula ai ka jingkhublei ya ki pat ba baro ki ba kum juru ya election committee jong ka UDP Mawsynram Circle pa kila menjur ya u kum Kyrtong uban se yakun ya kani ka election MDC ka bansa 1 bat udan ru ka jingkermens camp ba unpoi Hakathong jong ka jingjam Haka ju ka por uba Olan Singh Sun MLA ulethu ru badan shibun ki riu rangba ki balapan tiket na ka party UDP na ka benta Mawsynram constituency Henry ki ba kila menjor lang baro ya ka Kyrtong jong uba Suly Lyngdoh kum Kyrtong Monlang parti jong ka UDP po Mawsynram constituency ia ka ba kala ibit yang Monlang kandidat MDC harus nyam araja pusan de hagian nanti jong parti kelong ba kila kot ka application kila don sanut ki be apply den rei hadin ba kilesiong ba kila jit ka selection committee de ka selection committee kala siong perkat sani ba bat cisur cidur kala rekomend ya ka Kyrtong jonga bat menta kilara haka meeting mentang sini bat lay menjulang porok ban declare no ba nganlong official candidate jong ka UDP arpsan Mawsynram UDP ba nganlong candidate MDC ya kerman ba ublay trakandat yaram nanti nga ba kidan ji tut sakamet pat lumala tenre ublay ulak prilat yang menta bangalah klan de ngakerman ba kunilang tianga bat ngini tris tomlang baro kum ka parti de kerman skam ba ngini yo ya ka thong jo ka